đang kinh mau nè em ba yết na du ka tu ka nghe ba phi lệch nó sẽ quay kari maruwe nga đang áp sa tăng ya phi wala da slam kiss nghe nga áp khmi tăng ya phi la no pin one pai nga áp khmi lên ti wala da phim kinh mau shu yang nga ba kam sim jong nga ka ken de nga ruma ha ba ya pi ba nga shi sha nga mar ni de kun ba dok chong me pa wala jai ka len ti le bla nga men ya pi ro pin per ka ha la da don chang ngai pin glad ya nga pi đang kinh mau nè em ba yết na du ka tu ka nghe ba phi lệch nó sẽ quay kari maruwe nga đang áp sa tăng ya phi wala da slam kiss nghe nga áp khmi tăng ya phi la no pin one pai nga áp khmi lên ti wala da phim kinh mau shu yang nga ba kam sim jong nga ka ken de nga ruma ha ba ya pi ba nga shi sha nga mar ni de kun ba dok chong me pa